Ha ka jingja ka bupen kendit ka balaja hari boy district ka wei ka long kemi ka basumar kha khunlo kala sakhi ya ka jingmi ka jan bandage balingkhot ha ka por bakalik penji kat kum ki khubor la ya thu bakani ka long kemi ka badai na ka shnong umden Manipur dangshan kala le sha sumar kha khunlong hapo civil hospital nongpo ha ka bala pelai no ya ka ha ka shipotrik jemang Henry ka balapan kendit shibun hadin bakala poi shalaying ha kal arpotrik jemang kat ba kadang le syabar kalami penbanda ka jan bandage baling khot na kamet jongka kani ka jingja ka bala penlong ya ka khasi students union KSU nongpo circle bahkan penpau ka jing songkia ka bejur ber ka jingbita halor ka jing keno le torti daki doktor hapo nongpo civil hospital nongpo haba penpau ka jing kendit bat songkia halor kani ka jingja ka bapau ya ka jing le torti jongki doktor ka seng hapo ka jing alam jong usamla Richard lapang assistant secretary henne ka sining kong kala le ya kendu ya ka Dr. Dibla medical superintendent nongpo civil hospital bantok kit bnia halor kani ka jingja bat bandawa pensisha halor kani ka jingja baro haba kren sekilat pathai khubor umni unong yalam ka seng upentip ba ha ka jing ya kren ka Dr. Bla kala pediang halor ka jing bakla ha ka por ba ajing sumar bat kala shimru ya ke jingkit kili bat pentip syaka seng bakila penyo ya kala jing sumar ka bapura na ka benta kani ka long kemi na kaliang ka seng ka kenturu ya ki bor penya jong ka hospital bakin long ki bapikir bat shim ya ke jingkit kili ha ka ba ajing sumar ya ki nongpang da ka ba banjur ba ka bakum kani ka jingle torti ka bu jingma ka bakrau ya ki to ki nongpang ki balik syak sumar ha kani ka hospital Pagkasini na kaliang ka kasis yan yun ng hospital ng anak niya po civil hospital adin de jing ujor ni iwi long kmi basong basang ti ha umdan ka jing ujor penyon hi kalong ba adin ba ilawan ban kaklung niya po civil hospital long po kaladan ka jing le torki na kaliang jong ki nong tre hang ni jing le torki kalong ba adin bala dap bami na hospital jing tin jing kaklung jumi ilami ilale shing ba adin ati duna ila dan ke jing sitom ke jinggot akaba kaladan ka jingmi jago akapor balik penji dan kaliang jong i ila ujo sakaseng menhinen dan kaliang jong aseng ruk marmar lawan hinen hi kasing ni meni kendu ilang tre jong hospital tadi ngejong jong aseng hinen nomor bakari su ulai kaliang jong aseng minum kendu ya ki nong tre ni dan tangi lawan bang tak kasni bat milayo bat kendu ya di medical dan jong ka ni hospital kunju ro mila hak ka berkas i kunju ka di kemecho ya kaliang jong iru ila kubur ya kena jong kopi jong ki nong tre jong na hospital bat mila terpat ki nong tre jong na hospital ba kinle ka bateng e ba kaliang jong iru ila kubur ba kinle ka bateng e air ko bisnen nak mata de ki nong tre kopi nak kata jadi de sistem jong kopi ila terpat ni ki nong tre jong hospital ba kin ai jong lot insan ba jong resep na ka di jong mi ka kerwo ka bana kaseng ka pha kalong nak ka yang kalong ba ini meja syu ini jingja nang ni sukmat ba kung kaseng ta ilap yang iban bang sai sin bagin lero isi jam sebatnya